Ki player jong ka United SC Kolkata ki lawan poi han Nungston bat blok UI ba kila wan ban kilometer lupa na kamta ban ya airang lai shai kisngi bat ka MLP ha ka manan Nungston ha ka por CBJ lai pe ono phaisngi tin ba kata ka jingile kai kalong ka itanat bha la karpat ya phi ki blok ki ba I ya ki kam page football la kalong ki kenthei ki rangba ki samla ba pinwan ban ai jingkershan lai shai kisngi ba kalong jingile kai kalong ka itanat bha te krimen ba lai shai kisngi kan sa ai ga jinghun ya phi ki perlok ki bawan ban pekai na kamata ka te ga jingile kai ka itanat bha te kenmau perlok ban ya bu jingmut lupa banum klet bang nilai kham kloi ba khnang bangina yo ka jaka ka ba khat jaka song ban pekai ka ba khambyang bha nam ta jong phi te ngi krimen ba jingile kai kalong ka itanat bha te ngin se kendo lai shai kisngi ka belong ka arpo trik u nai bakar ar jong nus ne marjar fly ha ka manan Nungston ni kerman mag jingela kai kan long ka itanat ha ka bala ban ajing hun yi pi ki pajba ki bon man pekai shai kisngi fresh bon